Ni kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Ki perlok ka benengkong na ka bentang jingtip jong ki pajba nong song snong jong ki jela. Na kwa ban pentip akan kapor ba nakaliang jong ke sorkar. Hadin ba ngiyo i mi ki kot kubor bat kidon kitu ki seng bahalang ru ki balej ban jengo ban pej ya kate ka site hangte po domyasiat hakwedei bat ka jing kenok badon ka leakage jong utu uranium hakate ke jaka teng le sim ya karai na kaliang ka sorkar ba ngidbu ya ka expert agency kloi kat bala namar ba ladangi ong bangin bu da kawi pat ka ladam de ki expert ngatrai nginem yo ya ka conclusion chanu chanuru tinglarai bangin bu ya ka expert agency hakaba kinlej ban examine kinlej ban study bat ru ban pej rengkat bat ka recommendation lada don sisa kata ka leakage lani ka ka solution ka banakaliang jong ka sorkar ka de ban le ti yakani ngila IT how chief secretary hakaba un pendep ya kani ka jing na ya kani ka rai jong ka sorkar ya ka bangi de ban set up kumbang ong pi ya ka expert team expert agency lani expert committee kat ka bapikot na kabanta ban yo ya kan detail report hakawide bat kate ka jingjia kata kadai ka benta ka banengkong ka bangakwa ban yathu yapi